Kohimen kopara yir hautrai Jesus Christ. Niusno naka kitab Exodus. Yaka jingriu bale jungu Moses. Katkaba ula leitrum ha kiying tara jingya kendu padu bale ula wanda kaburom hakamanju. Ula yakaran matkumat padu bale. But baru gibriu saudong jungu. Kila paid ya ubale naka ying dara jonki naka jingkang jonka ying dara bakishon. But kila purom ya ubale kila demani. But niti pro kane kalonga por hadin ke jimbakala bakshir ke jonki briu. Balale po persha ya ubale pa umoses ulale mane ya utrai. Ula kuaban panmap naga benda upaid ba ubalale po. But tinu bale ang upaid Israel. Ulong umutlo, ubalong ubamutlo, ubam treban kala, ubam treban pai shautrai, ubam treban kongu ya ubale, naki posha ki por, kilale mutlo persha ya utrai, but kilang ngapagapo. Kohimen kopara, lese habangi pay, halaka janga jingim jangi, nilaban yo yakanega jinglong mutlo po jangi ro. Kadno sin utrai uba daga jingisne uba kinre ka jingid uba suki bitar ula penjem ya ka jimbitar jungu halo jangi ngidon buun gidaw ban shabitar da utrai endre utrai udang isne yangi ha ulum utrai ula penpau ya ka jinglong jungu habu Moses padu on ngalong uba suki ben bitar ngalong uba isne ngalong uba kinre da ka jingid ngalong ba penjem sha ki jai benriu bad ki pateng shi pateng la pateng u penjem pieki ulang ba isha wat kataru bonsin haka jingem jangiru ngi kalalam kum ki briu ba mutlo ngiru ngi bod kum ki paid Israel ban le haram persha ya utrai ni le po persha ya utrai entre utrai udang wan kudup yangi wan banya kendo yangi udang ai biang yangi yaga jingim batte mai na ki por shaki por haga jingim jangi namar ba ka jinglong jongo trai jinglong jongo jisu jinglong jongo pale kalom ban isne yangi jinglong jongo trai kalom ba kwa ban it yangi jinglong jongo trai kalom ban map yangi jinglong jongo trai kalong pan penjem yaga jingim jangi wat lada ngilong ki ba mutla utrai ukot yanga badiapi hakane ki yukerish pakuwe banlong ki ba kongu ya wat num long shu ba mutla panyus ngoro yaga jimbatai jongo jisu haka gospel minta kasni habaki apostol kela keli kae ke jingmut jonkane ka parshi kaya ke jingmut jangkane ka kynbat kaya ke jingmut jangkane ka keu padu trai om lada ngilong ki pa id ya utrai but yo mad ya ke jingir jangu yo mad ya ke jingisne jangu un sa pelong yangi ki ba kordor ha ke jingim jangi unum bret yangi unum tandu yangi kumba unle ya kita ki briu bam tre ban shashkor ya utrai unum le yangi kumba ule yaki ba mutlo ngilaban long kilong ki kinbat kilong ki ba mutlo bam tre ban kala bun sin ngidon hangiru yakane ke jinglong kinbat ka ba mut jinglong mutlo namar ngim tre ban kala long keo ba seiso wat haba utrai wailad yangi ban long ki keo ba seiso ngi kalalong ngi jit manlong kynbat ngi don buon ki kynbat haki inga sem joni lese upa jong ki inga sem ulang kynbat lese ka kumi kalong kynbat lese ki kon jongi kilong ki kalalong kynbat wat ki yad haka taka jinglong kynbat haka jingmutlo bam tre ban pai shautrai bam tre ban kongu yano bam tre ban penrit yalade kintiam bam tre ban yasuk bad ki kon kikti bam tre ban yasuk bad la yala ki lok bam tre ban kongu yano haga jingim jongi ngidon buon ki kynbat hak preng jongi
Badu trai wong lada pilong kynbat kynmau unsa van ban bishar yangi unsa wan ban ot yangi unsa wan ban berat yangi syakan ding hakapung ding bam julip ko himen ko bara tongin pai syau jisu tongin pai syau trai daga jings ngawrit mensia ladangi ni elong haka ladangi yang ban ni im haka jinglok mutlok ngin sa babe haka jingim jon ngin sa sausi haka jingim jon bat ngin sa pin sausi ru yaki bayit ba toin jon kenre khabau trayu dang ai la hadiya ballong gi kheu ba pasaizo tongin traishitong ballong gi kun ba pinmi yau so babun haka jingim jon kenapa utrayun pediang yangi ujisun pediang yangi ujisun kedup yangi bat unjit yangi ballong gi kun ke bakarpa bangin yo mahad ya ka jingya kendu jong ujisu naki posha ki pon haka jingim jungi khat kaba ni wan ban maniya bangin duwai haka ne kelema naka binta haka ne ka por halo jungi bangin ino ya ka jinglong kenba bangin kerlalong ki kun pasaizo shibun jisu be id ni aiti hame ya ka jinglong mutlop jungi nilale haram persyai me bonsi kanre map yangi pen kuid yangi banginum long shu kanba banginum long shu ki kon ba mutlop kanre ni long ki kon pasaizo haka jingim jungi enyaro ya utrai Jesu Christ Junong